tamasa kinam lahak ban kentiu ya kayo kakot kumbakalong mereka ke ba ngi kalong ba ki tamasa ahi ki ba ka sarkar kawan ra habangi bishar habangi pek kalong ka jing persang ban penslur lani ban promote ya ki culture ki bamedai bat ngi utrai muluk utrai jaka pi ngila bani ki jingwan kinong put kinong tem kinong shot ki banabat kaba la penher dor ya ka jai tendriu ka jungi kaba ya pher na ka rukom le kamen ka jungi kum ka jai ngamong bangim dei ban le kamen among bangim dei ban yesoba tenrei hakiran san ki bakum kini mangi kum ki riulum ngitip lu mo yo put bangin le soba ngin le kemen lapiong ha kariam ka be lapiong ha kinu ki benta ju ke jingle kemen de o riulum udon laga jong ka benta bu le kemen wat upat ba hi unum priang ki bakum kini ki jingle kemen ki ba wanra na ki reset ni ki ba tharong le si lani ki balong ki ba kum ka jat ben riu nginum la ban priang ki ba kum gini ki rukom penslur lani ki ka jing kentiu ya ki kolsor ki bona bar ki ban penjat ki ban penjut ki jingut ki jibat ji kum ka jat riu pat ki kon